Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ya kamet Basah ubah Kyrshan lamurong latep dan Burom maka sau tarik naitung arajar pun riau hau lum jingtep ke balang presbyterian Tongseng Nongkhlieh hapadeng ke jinsusi ke bakrau jong ki bahyeng ki parlok bat ki nong snong kumman syukdo ya kamet Basah ubah Kyrshan layo sei na ka krem doyong ke baklem pron kamshu ha dongkon ke snong rembai Ïaid hil district hakalai tarik naitung arajar pun riau ki lapentep bahadien ke Jingtohkit ke babnya kilakem laingut ki briu ya ki balakado baki don keti hak jingra bor bat penyiap yu ba Kyrshan ubalaken jar ngai nadu kakasan trik jeliau arja pun riu ringkat bat kekali Maruti Suzuki espresso batamai jongu laong hakapo Jingtohkit kini ki briu kilapla baki larabor yu ba Kyrshan nangta kila penyiap yu bat bread ya kamet hakrem doyong kabala I klam trishu ban buri ya kakam runar da ka jinyalam lenti jong kini ki laingot ka kenhun ki pulit rengkat bat ka SDRF bat ka SRT kilai ban seino ya ka mediap uba Kyrshan na katei ka jaka ka bakenja lale ya ka postmortem ha katei hi ka jaka bat hadien la IT no ya ka met syaki bahyeng jong ubal khlat bat ki pulit ki lapentem ba ka Jingtohkit halor kani ka jingja kadang ya chakmat ban lap ya baro ka jingsisa ki bede bat kani ka kam uba Kyrshan udai nongnya tourist taxi nak snong Tongseng bat Shillong labon bun snem bat udai bosong Basah ha Tongseng nadu dangret bat udai kupa jong ki riungut ki khon laong ba mensiwa uba Kyrshan ujunya ka kali tourist taxi all to 800 henry uladino yaka bat ulathiet ka kali thamai ka bade ka espresso ha ka pratrik jelio arajar apun rio Jingira edusna tre yang ki jingle yang I kamayung kamasem yung kubo roy kilaka bat yo waro kerpang yo wasi Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya